Kani kadai kadurashan Meghalaya bani pedang songbhai pi baro syakatup kubor jongi mentaka janmiat syaban pai ki kubor ki bebunia ini pechwai kimat bekongsan. Pelipat ba umentrang ba du keri Narendra Modi ya ka Utkash Odisha Make in Odisha Conclave ha Bhubaneswar. Pelipat ba umentrang ba ukonrat ki sangma ya ka Cultural and Textile Exhibitions ha College of Postgraduate Studies in Agricultural Science ha Umyam. IT ukurtong ke kenam na laj umkra malki konstituensi ke kot Isla Jong U. Bat arngut ki kertong kila IT laki kot Isla banyakun na ramrai jengam konstituensi. Ki khubor ki bebenyak. Menteri rang ba du jong keri Narendra Modi ula pli pat ba ya ke Utkash Odisha Make in Odisha Conclave ha Bhubaneswar mentagasngi. Ke Utkash Odisha kadai ke jaka bapau nam jong ke jingbei tingka ha ke pertai bela penyat da ke sorkar Odisha. Ke betemu ban bu ha khmat ya ke jela kum ke jaka bei tingka bapau mat ke jaka jong ki karkhana ha India. Haba ai jingkran Modi ula ong ba ke India ba syapang mingi kedai ke benta jong ke roi kepar hakeri hakaba ke Odisha kelalong ke benta ba kongsan tam hakani ke jingya lenti palat nyo hajar ngut kinong mi khmat bakentup ya ki nong elam khubor kinong bei tingka bat ki nong seng karkhana na India bat khat arngut ki weipat na ki wei kiri kilawan banishim benta lang hakani ke jingelang. देश के बड़े इंडस्ट्रियल हब थे, पोर्ट्स थे, ट्रेड हब थे। ओडिशा की इसमें बड़ी हिस्सेदारी भी थी। ओडिशा साउथ ईस्ट एशिया में होने वाले ट्रेड का प्रमुख सेंटर हुआ करता था। यहां के प्राचीन पोर्ट्स एक प्रकार से भारत के गेटवे हुआ करते थे। Ka College of Community Science Central Agricultural University Imphal Tura Meghalaya ka lapelong ya ka National Symposium ka balai singilenter halo ka phang Threads of Heritage Exploring Traditional Textiles and Natural Fibers. Haga College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences ha Umyam. Haga nega program lawan banishim benta da umintrirang ba ukonrat ki sangma kum ukongsan bat ka archana chitness ka MLA na Madhya Pradesh ka balong kum ka sembut kongsan. Ukonrat ula pelipat ba ru ya ka Cultural and Textile Exhibition ka bepen i ya ka rukom than kti tenrai. Ki rukom thirjan bat ki ksai ki bedei bat ka maryang na keleng ki benta jong ka than shatei lam mingi. Aba jingkran ukonrat ulai ro ya ka jingtrei shitom jong ki nong snakti da ka banjur ba omdei ki than tang ya ki jan henrei ki pen iru ila ka riti culture bat ka jing itu jong ka than. The importance of the traditional textile and handloom sector that we have in the northeast region of our country, and giving it the importance and giving the recognition to the artisans and the weavers who have been doing it just because they have so much of passion and love for it and not being recognized at all for it. And when you talk about the textiles, the traditional wear and the handloom, you see, it's not just weaving the clothes or the threads that we are doing. We are weaving our history, our culture, our heritage into this. Uba Peter Shalam, ubadai ukurtong jong ka khnam na laj umkra malki constituency relate ban tep yaki kot kisla na ka benta ka election ka banlong ka arfoi tarik urempang aja apusan. Hadien ba uladap ban tep yaki kot kisla jong u uba Peter ulapen pau ya ka jing sngongu syaki nongelam jong ka seng ki bala jiet ye u kum ukurtong ula banjur balada usya jiet unget ba ka KHASI kan pai khmat bha syaki jaka haki than nong kendong na marbun naki ki kendu jing e hagayo ka kon. Election kabangi haptik on seriously yakani kataki ong ki ai kitaki rural hamlets
hakaba ki brio ki kadan ba ki kajing duk kalong ka kiu palat bat kata kajing duk jaga jing brio ki ong kata landless in rural area is growing. Arngut ki kertong na ramrai jerngam constituency ke bah West Castles district kelalej bantep ya ki kot ki slajong ki mentagasngi hakamat returning officer uba viswer kini ki kertong ki kentup ya uba kemfa Sydney marbanyang jong ke National People's Party bat uba Loshai Carboni ubade kertong shimet lasanran lang ya ki da kinong kershan bat kinong elam jong ke seng ke bah peni ya ke jing sedang jong ke jing ekun hagakam sain perthei haramrai jerngam. Hey, bapak ba usah ada ben ha, but ben saka jing angnot, kung bangi angnot mengi kanan bisa. Magita kam bangi mu, makapot, dia betul udlong lagi. But kini nak dikada, wala dah kadi kam MBC kabar makna. Ndai kajing i jonga kalong ba habang idon hak sarkar, idon kita kalat kelinti, kita lagi poin sek kalong ban ai kajing rap baik ba. Aku aban benek tusa ya kandung siap kamtam ya kajika jungi magadi kajika balong border area ni haban ya trei bah ni pej bah makibun taki jaka jungi kelwan phai bang sha asam dan kebala don bang shamek sha asam bach megler adon lawan ina keleng junga ban meli ni kwa ban kren kat ban meli khnang ba ngin yo kajing toy ka rai jungam ro koi. Menteri Ketnat Road Transport and Highways Unitan Gadkari mentagasngi uloong bakumbasan lak ki jingja accident bat iway point prapo lak ka jingyap kala jia house nam ahaja apusau. Aba ajingkren hakasngi kut jonggo program project abhei ka balapanya daga Center for Rural Development and Technology New Delhi ula pensyai bat nriu punriu nak shispa ka jingyap ka day haga kerta ka ba khat pra hadu live south nam. Syu ulo ong ba ka jingja accident hasurok ka penduk nong the line nak shispa ya ka GDP ha keri manla usnam. Haga juk kapor guat keri ula banjur lo ka jing don kam ban penduna ya ka jing pelut pensep kenang ban kentiu ya ka jing shalan syabari. Kayeng bisa bah klik duk jong keri kala kentaj ban pediang ya ke PIL ke berdawa ban tung ya ke komiti ban kemi benya bat ban penkela ya ki an be day bat ke dauri bat ke jing sya tombor hayeng sem kenang ban pensange ya ke jing pendon kam bakla ya ki an kemiet bisar bakentup ya Justice BV Nagaratna bat u Satish Chandra Sharma hinen kesngi kala kentaj ban pensngau ya ke jing kerpat bat ki ban pej benya bat ke imlang sa lang ke day ban kela bat bakimla ban le AA labu ya kajing kerpat ban penkela ya ki an ya ka be day bat kajing sya tombor hayeng asem bat banyadan na kajing pendon kam bakla hadian kajing mi khubor ka badang shen hadian ba uwei uriu syampang na Bengaluru ula bethat no ela kajong kajing em ka menteri ketnat platingka ka Nirmala Sitaraman kalalong kabala kre ban wanra ya ka mang tingka na bentau snam aja apusan aja apun riu ha ka shitarik ubnai banwan kane ka mang tingka ya ka ba on sawanra lakmi lenti bakan penpau ya ki jing thmu bokong san jong ka sokar ha ka liang ka yok ka kon bat ki buj penyat pisa banyele persya ya ki jing e apo kari bat ka perthai kiriu syampang bat ki briu ki bakmi lenti bah ka ni ka kenti ka sokar kan pelet jingmut ha ka roi ka par ka jing thau kam thau jam bat ka jing long adakar ha ka jing pendon kam mi ka pisa ka tingka da ka ba penklan ya ki jing tei ha kari ki nong trei jong ki rel ha Bangladesh kala pelong ya ka jing yakhi ha ka sngi ba ar da ka badawa ba ki dei ban yo jing siu ya ki kam ki bala trei palat ya ka po bat kania ka jing yakhi kala ta shikat dei e ya ki spa bagi hajar ngot ki nong let nong wan kani ka jing kan at ka dei ka bala slam ba lo ka jing shempor ban siu ya ka jing siu bala trei palat por bat ya ka bai bam bat ya ki wei pat ki jing mentoi jong ki nong trei ka bala pelong ya ki ne ki nong trei ban sange ban trei kam ka union kala pentep bakala aipor hadu sngi ningkong ban pen erlong ya ki jing dawa jongki kani ka jing yakhi kala kta ya ka jing trei kam jongki south pa tali ki rel kit nong let nong wan ka baken thup ru ya shispa tali ki rel ki biach ki wei pat ki nong ba bat bon tali ki rel kit mar bala penya da ka Bangladesh Railway kaseng Kongres ha ka jela Meghalaya ka bala mat ya ki jing hiar ha ki snem bala dap ka long ka bala penkre banyakun ha ki election ADC ke ban sawan
Hatu kini ke election kala banwan ra iki jing kelai ke seng ha jala lani hatu ke jingmi no jong ki nong elam bat ki jinge phe jingmut ki nangai beteng ban pentut ya ke seng. Ka didi Meghalaya ke loyolat benyekren bot uba PNCM ubadai working president jong ke Meghalaya Pradesh Working Committee ban sngotu kambania shu halo ke jinglong jingman jong ke seng. Kum Deputy CM KHASI kuan kli phi namar ngilai I haki kot khubor ba kidon kita kijing doko hakur kom trekam jong ka KHASI kum kom penya ya ka pla pisa tingka kita ki recruitment ta ter beli kimi kum kita ki jing doko trekam haka jing lap barka jing syam jong akum Deputy CM CM bariam jong district council hoi bani compare ya ki wei ki district council North East India ngatrai nginang kham mla sibun mangi nganai fi small example ka garhil district council minta kadu tolop bapli kinong trail ar license ajantia hil hadu minta kadu tolop adem berka ar snam kabangun ba ka district council jongi kadang kat bala kadang excite na kebenta ban ai ke bawah hatam na kebenta kinong trail benta ki pai ba haka dikasih Pila ban page ya ke jing ekren ke bapura jong ke DD News haka YouTube channel jong kadi di news Meghalaya. Mentapat ini page ya kajing long jingman kesun beneng hatura. Kajing kriat kelong katlai degree Celsius but kajing shit kelong apur degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentag sini kelong nyopsan na kesispa. Aba pai pat shenong ba shelong kajing kriat kelong nyo degree Celsius but kajing shit kelong kat sau point sau degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentag sini kelong prap kundai na kesispa. Kat bahajuai pat kajing kriat kelong 10 degree Celsius but kajing shit kelong kat nyo degree Celsius. Kajing sengam ka hau mentag sini kelong rupsan na kesispa. Kasun beneng kan rang hatura bat hajuai kat bahanong ba shelong pat kala bandon kajing hap slam bat kajing dum lo kendau ke ba malu mala ki kat tu kat ni ki jaka. Shwaban poi shek bakut jong tup khubon ni pek biang sa asian ni kimat bekongsan. Lepat ba Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya ka Utkarsh Odisha Make in Odisha Conclave ha Bhubaneswar. Lepat ba Menteri Rang Ba Konrad K Sangma ya ka Cultural and Textile Exhibition ha College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences ha Omyam. Tep ukertong ke knam na lai mkra Malki constituency ya ke kot Kisla Jong U. Bat armut ki kertong ki laptop ila ki jong ki kot di sla banyak kun ram rider ngam constituency. Tepalok kat tungi la poish bakut jong tup kubo jongi mentaka janmiet hadu bangin di syamit pelasai ke sengi hagajuk ko po kubishibuni pibaro.